Perlong pedang pet ya histori da kasi pawanra hapi ha kanege kanti ya kawai ke kana tempang syapang uwei ubreu ubangi syakyo snyo ba pat kekerteng jok une ubreu kadai u George Washington ha usnem kat nyau spa lai puar ha kari Virginia kabah kani kapor kampat yo ya kajong kajing lai loi Henry la ong ba kadang sya sensya rakti jong us kari England te kumha kata kapor jong kajing kerdo pat kajing sya apan ben ha kamet jong ka ar po ar tarik jong u January la kha ya u George Washington Henry tang ha kasnem ka bakat wei u pa jong u ulayap no ha kita kipor ha baw ku pa jong ka yeng u yap no ki khon nong kong ki dei ma ki bayo pon ya ka spa ka peu wat ya ka khandeu ka chiap jong ka yeng ka samro but George Washington dei u khon nong kong jong ka yeng la ong ki ar ngut ki henmen jong u ki bakarteng u Lawrence pat u Acosten ki la ya sam para ma ki ya ka spa ka peu jong ka yeng ka sem but ki ai tang khandiet na ka batam ha upara jong ki te andaw ku pa jong u ulayap no u George Washington yo shu kalat pan late school sya ri England kumpa u chukwa kumpa u chutrang Henry upule pat ya ki kot hayeng batro u chulek pan pan ya ka jing yarap na ki nong hikai ki bajuwan ban yarap ya uman la ka por hayeng bata kani kurkom la ong ba u George Washington unang pa ka mathematic batru ya kurkom ban theu chaka kabangi khot hakakte nong wei ka surviving napdeng kita ki arngut ki henmen jongu u Lawrence u dei kum u pa jongu man la kasngi u jo hikai ya u shapang kitma bat kajing im jong ki sipai namar payela dero u dei hi u sipai jong kari England kumta langba kan ne kajing support jong u henmen enda u George Washington uladap kumpa arpo waisnem mauru ulayo kalat panlong kum uwei nek jipa jong kari England bat hausnem khat news pa san pusaw ula long kum u general sipa jong kari England bat ula lek ya lam ya sipa jong u pan ya kun persya ya ki sipa jong kari France Henry hakani kajing ya le u George Washington ula ha pan surrender hakti jong kari France Henry kani kam syam la pendu jingkermen je u penban u George Washington upule kampnya pernah kataw ayu pada kanu kapang ba usya rem te hadin kani kajing sya rem ka jong u George Washington ulawan pai biang Shari Virginia barha kani kajing wan pai ka jong u ulalek ya po syong kurim pat ka wei ka beriu ka pakarteng ka Martha Costes haus nem khat news pa san pakutai tang haden kat tu kat nisnem ba ula dep pan ya tho syong kurim no bat langba ka jing yarap jong ki henmen ki jong u bat ru langba ka jing yarap jong ka yeng ka sem jong ka tanga kurim jong u George Washington ula ya yeng contest ya ka election bat la ong ba da ka basok u George Washington ula job ya ka ni election bat ula long kum uwei na kinong thau ain hapo ka yeng parliament jong kari Virginia te kumbala ong na du pastang jong kajing ya thu khana ba kari Virginia kadai kari ka badang sya sansyar ha ka kti us jong kari England te namar ka jing bom sut nyau te namar ka jing bom khait snap ka jong ka England ya ki preu jong kari Virginia suki ki preu jong kari Virginia kilastang pan upshrip ya kari England kumno pan yo hier thmano yaka hakani kajing yaki jong kari Virginia ki preu jong ka parliament kila jet ya u George Washington panlong kum ulidar lani unong yalam ya kani kathma ka ba kin se le pat us ka England kumta haus nem khat news pa nyau posan kari Virginia rangkat pat kajing kersyan na ka yeng parliament kila penkup purom ya u George Washington kum u commander in chief jong kari lani kum unong yalam rangba jong kisipai jong kari hakani kapor kari Virginia kamdei kari kabaruspa patru kamdon ye kisipai kiswar ki badon ye ke experience kapabiang kumta
đá cái chính shit hem cái mình sen pan yo ya cái chính lại lùi ki riu shan răng trong cái ri la ki day ki nong rep ne ki batray office ne wat ki khana samlaro ki badang pule ki lawan mi shakmat pan yer thmano ya cái ri England Henry la da phai pat shakari England kan ne ka don ya kaspa ka peu kan ne ka don ya ki shipa ki swar ki patpet pat ka don ro ya ki tiar ki tum ya le thma ki pa piang bat ki pa ima ban pe bat lada tang shupet ya ki jinglong ka jingman jong ki ne ki ar liang ki kan hun shipai ka Virginia kam don la satya banjo Henry kan ne kam dei ka jing yo i jong u George Washington te ka thma klastang bat la ong ba ka ne ka jing ya le hap deng u George Washington bat ka ri England kala ne kumba prasnem aa bat hakine ki prasnem ki shipai jong ka ri Virginia kila sha rem da ki peu sen Henry kim sham la karandet ne kim sham la surrender wat la ka ri England kala karwet kat no ro kam sham la shisha pan pat ye kaman sen shit hem kaman sen kwa jing lai lo jong Washington ha ka ne ka jing sha rem ko jong George Washington la ong ba ka ri Virginia kala du kumba da ki peu jar ngot ki shipa jong ka pat ka ne ka jing sha rem ko jong ki kala pen ar ka ten wat ye ki general ki jong u Henry ka ai ka ba u George Washington u yo i ka dei ba u don kam tang ban penne ye ki shipa jong u hamadan thma tat hadu pa ki England kan sa snyo thaji maka pan yer thma ye ki kat ba ma u pan un lech pan wat ye ka jing yarap na ki wei pat kiri bat ka ne ka puj ka jong u kala stang ban tre kam suki kiri ba pher kum ka ri France ka badai ka nong shon jong England kalawan ban ay ka jing yarap ya u George Washington bat ro kum ka ri USA pat kum ta ter kum ta ha usnem khat news pa prap we ha ka we ka jaka ka bakar teng ka yok taw leng ba ka jing yarap jong kini kiri u George Washington ulala ban pelem no yak jipa jong ka ri England pat ka ne kala la ban pinyo ya ka jing lai lo jong ka ri Virginia na ka kti jong ka ri England Henry ka story jong Washington kamsham la kot tang hane hadin ba kathma hap deng ka ri England pat ka ri Virginia kala kot no u George Washington ulalek pan resign no na ka kam kum u chief commander jong ka ri Virginia pat ro kum u member jong ka yeng parliament bat la ong ba ulalek phai biang shaleshnong pan lek tre hapo ka farm jong u kum u wei na kinong rep Henry haba ka ri Virginia kala yo ya ka jing lai loj na ka ri England ka yeng thau ain ka jong ka kala dei pan thau no da ka jong ka sarkar Henry baro sa chisin ka ri Virginia kala phai khmat biang sha u George Washington kumta ha usnem khat news pa prap kandai ka yeng thau ain jong ka ri America kala thong ya u George Washington kum u president u banong kong jong kari te perlok kani kadai ka khana balangkot syapang u president banong kong jong kari America siau ba subscribe de ka channel khnang ba pinla ban yo ki update ki ba pher hapo kani ka channel kuble shipun